hero utrai te kadon sibun ki banga kwa ki banga ngala de prepare ya ka banga ngan sam shapi Henry kum hakini ka por ngakwa bangan ka bakham kong saningi hakini ki por kolong bangin ngen duai ngen khot karpat u blay ngen duai bangin phano na ka don ka jingi paro ngen duai ka jing kala ka bamu ngen duai ka jing ie ngen duai ka jing thau thmai ngen duai ka bor ngen duai ka jing yalam nanti ke jung play ti lada ublay ibet ngan suppose be ke video spang ke jing itu pau ba ke jing hikai ti ka ba minta ka sngihi ka banga kwa ban ka ba ka don ha ka donut ke junga ka long banga kwa ban duai na ka banta jung baro baru na ka banta jung pi ban ai lem ru ishapi ya ki prio points kanang ba pi ru pinyo ban duai lang kanang ba ublay jungi un sngo ban pen kha ai kari ke jungi amen tungan pai kamat ho blay ke jing duai ba blay unskoi ke jing duai jingi tera jisu be ja chunga wan ha chan chom me ken ko pa bang sngo ngu i me ken ko trai ba me long blay chunga ken ko trai na du bas dang ka percaya hadu ka bakut ka percaya ka kerteng ka jung me de ban yo ka jing ro ken ko trai mas sngo ngu i me ken ko pa wa pedeng ka jing bom pat tip ka chunga ken ko trai ba me long blay chunga ken ko pa me la ithu yang ken ko trai na du ka po ka kmi ka chunga ken ko trai ngam tip ken ko pa la ka kmi ka chunga ken ko pa wi chunga kan yalam yang kan ti ke jung me ne ken ko pa la ngam pat tip ken ko pa la ka kmi ka pun yang ken ko pa ka de ka tip ya me ne ka bom tip en ne pen ban me la tip yang ken ko pa ha ka jing bom pat tip ya me ken ko pa wi chunga ka jing ya ka chunga ka ba ka por ka bangam pat tip ya me ken ko trai wi chunga ngam pat ithu e me la ithu inga me long ube ya ne ken ko trai bang sngongu shisha e me ken ko trai ba me pen e me thau thmai ba me ai bor ken ko trai mas sngongu nam ta ki sentiu ki skut e ka ba me la a ken ko pa ingi sngongu nam ta ka ktien ka jome ken ko pa paling ba ka ktien ka jome ken ko pa be chunga Makayo kan ko pa bija chinga ban tip ya ka bor ka chungmi ban tip ya ka jing mayan ka ktien ka chungmi ban tip ro kan ko pa bija chinga ke ban saja kan ka percay mas ngongu email ba man sim ko chumi uba hikai bara bor ka ko pa uba sneng uba kan tu uba ilam nanti kin ko try bija chinga ya ka shakri ka chumi kan ko try mas ngongu nam ta kinong shara jang ka balang kan ko chi suba kodor ki balong kinong yalam kan ko pa bija chinga ban tip shami kan ko ban tip shangi kan ko try ba me melong ublay kan ko pa ban yalap shangi kan ko try mas ngongu nam ta ki angel kan ko pa ki bada ki kere yang ai ke yang kasem ke junga be ki be ye ke junga ka ri ke junga kan ko try mas ngong me ki e baro kan ko try ada dua khamat chumi kan ko pa bla ka pop ke junga kan ko pa be junga men ma ki pop ke kan ke junga baro ke be pasung si e me kan ko try here menem e no ka shakri ke chumi kan ko pa pne ka jing tolot ke junga kan ko try bang ada dua khamat chumi kan ko pa baswa bangan dua na ka banta ki men sim ke ba kodor baro kan ko try be junga pa bangan iron ko paling ba junga ni ke video kan ko pa be junga ya ka ban le ka percay kan ko pa be junga ban le ka ri ke junga kan ko try ada dua mentap yang ada kesenamo ko retam ke jemi kan ko pa ada dua bo men simo ko jemi un ki kan ko pa men simo ko jemi kan ko pa un yo e ka shakri ke jemi kan ko pa kana bakan la ka ji seba kodor ban Bani asa kin ko pa nam taki men sim ke ba kodor kin ko pa bija chunga namar ko jisu ba kodor ban yang ka chaka ka pakan tamban long kita kin nong ya sa kin ko pa ki de ban long tang ki ba khu kin ko try ngam long ka ba Vietnam kin ko try henre me jit ko me ka shakri ga chome try ngada duai ka chingpen im ka chome ning kong yang ka chingpen shai bor ka chome kin ko try ngada duai khamat chome kin ko jisu ba kodor menta kin ko try na ka benta ka ri ba ka chaj ben rio kin ko pa bija chunga ikan ki chingki wen kin ko pa ka bala walam kin ko pa bija chunga ka ri ka chunga kan ka khlam kin ko jisu ba kodor ka bawan ban kta kan ko try kelang setelah ka percaya kin ko try ada dua ka jing theno eu men sim ko chome ha ka ri ka chunga kan ko try shisha mem sim la pat the kan ko try mem sim la pat sha bagane ka khlam kan kta ka ri ka chunga na marba mem la ye palat me khot ka jing kala ka mut kin ko pa kam tang ada dua ka mat chome kin ko pa bi chunga do ki barit ado ki bahe do ki basan do ki temen basan ki ramba balang kin ko ta ki nong sharai jong ka snong ka thau ka ri ba ka chaj ben rio kin ko try bi chunga ada dua ka jing kala ka mut ada dua ka jing thau chmai ka chome kin ko try chi su bi chunga ada dua khamat chome kin ko pa je chunga be ka khlam kin ko try ngada pensange bangada hukum bakana merung hakari ke chunga haka karteng jemi ji subana nasrat ngada dua khamat chome kin ko pa ka jingkala ka mut nadu ka donut baro kin ko pa ka jingkala ka mut jongkari ke chunga ka jingkala ka mut kin ko pa ki mensim ki bakora ki khun kristan kin ko try bakenam e no kin ko pa baken e no kin ko try ikeni ki jingroi partaken e no kin ko pa bi chinga ikeni ki jingpe kin ko pa bi chinga iki rong phong chakani ka partaken e no kin ko pa ka jingtem si ka jingtem sang ka jingklim si ka
kajing klem sang kajing tok kajing syukur kajing aurea kajing manik soi kajing mani beli tau thala kinong ak soi kinong le bertong barong ada pensange no ki haga karteng jome jisu bana nasir ngada duai khamat jome kin ko pa men se kita ki shakri ke jome kin ko pa na ka ri ke jonga kin ko pa kilong ke be yai ne kin ko pa ke ban yai kalenti ke jome ban yai haga bor ke jome kin ko pa ban pensange kin ka khlam kin ko try komba me mela jet kin ko pa wi chinga yo Elijah kin ko try haba u Elijah u duai khamat jome kin ko try wi chinga ya ka ban pensange yo slap mela snow kin ko try haba Elijah u la duai kin ko try ba men pa yo slap mela snow kin ko try ngada duai khamat jome kin ko try bi je chinga bakari ke jonga kin ko try bi je chinga bakari ka khlam ka nam rung kin ko try ngaduai ke jing kala ka bom jing ki khon ki jong me baro kin ko pa bi je chinga ngaduai ke jing pen im ngaduai ke jing thau thumai ngaduai ka bor jum men sim ko jome kin ko try ngada be no kan ka spread ka human trafficking child labor prostitution adultery same sex marriage kin ki same sex marriage baro kin ko pa kan ka jing ijidi baro kin ko try ngada pen sange no ki ka karteng jome ji subana nasrat ka jing le ju bor ka early marriage ka late marriage ka bom dan khon ka bom dan kti baro kin ko try pen sange teng ji subana nasrat aduai nga krene ka bor ka chume yuman sima ko chume kin ko pa aduai ka ching the no yuman sima ko chume kin ko pa ka ri ka ching kin ko try pani amma di ka ching ye ka chume kin ko pa be ja chinga oh hallelujah sana ma se se kele la ba shere de ba shun thro na ma shere le mayande trying at aduai ka chume kin ko chi su ba ko re e chinga ngat be no ka spirit ja ka ting ka jing spirit ka jing bishni ka jing bishni ka jing aurea baro ka jing shukor baro ka jing bamsa baro kin ko pa kada sange ka te chume chi su bana nasrat ngada aduai chome kin ko try kham tam kin ko try ko makani ki por kin ko try baro kin ko pa kila tieng ye kan ka khlam kin ko try kila tieng kin ko pa kan ka khlam kila persyang ban pala ye ka do an renga doi kin ko try ning kom bakin kala ka momod ko do baro na marngi kham kor do be ki simbeng kin ko try ngai ko ji suba kodor balada ka thla ka ta ka khlam ka ruh ka ri ka jingi kin ko try be chinga kita kin ko try ke badan ka snam ka chome ke badan ka shap ka chome kin ko try ke ne ke jing sleu ka nam la ban rung ha ka ri ka jingi kin ko ji suba de chinga ada doi ka jing penem ka chome nga doi ka bor ka chome human sim ko chome kin ko pa ha ka ri ka jingi kin ko ji suba de chinga ada be no kan ka spirit ka jing action na ka kti na ka thile ka shongkha ka shongman ha ka jing ha ka lin sun ha ki jha ki rel baro ngar pen sang eten ji suba na nasrat kan ke kham ke ki natural calamities baro ngar pen sang eten ji suba na nasrat ada doi khmat chome kin ko pa ke ki jing pe kin ko pa ke ki jabo ki jaban baro kana sange ada doi khmat chome pen em ki h na si ki je na ki boko haram ki al qaeda baro kin ko try ka jing pen em ka chome ka jing thau thumai ka chome kin ko try menem e no kin ko pa be chinga war ki khon swet ki khon rali ki rew kan thai kin ko try kan ka spirit ka jing shukor baro kana be no ka ji suba na nasrat kan ki jing pang ka jing stom ka jing dok ka jing ko do ka jing lam bakala baro kana be ten ji suba na nasrat na krene ka bor ka chome ka brand mun simo ko chome kin ko ji suba de chinga oh hallelujah ada dua khmat chome ki khon ki jong me baro ek bala khot ka karteng chome ki lo ki ba tap yuman simo ko chome kin ko pa ken krani ke ek ba im kin ko pa ken once ka jing kala ka bomot kin ko try ken once ka jing charging it kin ko try ken once ka jing atli ken once ka jing duai kin ko try be chinga banga be kan ka spirit ka jing sngo balang baro ada be pat teng ji suba na nasra na ka ri ga chinga ada be na shop no kin ko try ji suba corridor kham tam kin ko pa be chinga ya kan ke India ka chinga hi baro ka we kin ko pa ka ba shaitan ula le jubor shaitan ko ji suba corridor ula pen syukur kin ko pa be chinga da ka ban le de kin ko ra be de chinga da ka ba kilai le ke da kan ka jingi kan ka jingi ane ka jing le kin ko pa be chinga ka bikila le kam kai kin ko pa be chinga kila sen kila le kin ki video ki bala le kin ki video funny video ina mata kan ka khlam kin ko try nga kren kin ko try be chinga ka jingkala ka bamot kin ko try kham tam ka jingkala bamot ki khon kristan kin ko try be chinga kane baro kin ko pa ka bawan ra ka jing bitar kin ko try ka jing bitar ba kan ka khlam ka long ba ki khon ki jome kin ko try ka bla khoda ka kerteng jome ki ru kila nyom kti lang kin ko try kila long ki sniang kin ko pa be chinga kila pediang kata ka ba yo ban ke ka ba yo ka jim ki hende kem shimla test kin ko try kem shimla tenju kin ko try la ka ki de ne em pas ngo bhai me try ngada duai ka jing pen em ka jome ki khon kristan baro ngada be kem sim shukor baman baro teng chi su bana nasra try ngada duai khmat jome kin ko try chi su be chinga ka jing pen em ka jome ka jing thau thmai ka jome ka ri ka janga ngada be sim shukor baman ngada shop na teng chi su bana nasra hallelujah try ngada duai khmat jome ka jing klet dawai ki jur ki jabaro kanda sange kan ko try kan ka jing the asid ka iki kan the ka india kada sange ko ji suba kodo e chinga bangana duai khmat jome kin ko pa chinga kini ka asid attack baro ngada pen sange no ngada pen sange teng ji suba na nasirat ora mashishine na sakhala na mashun tholo na manen thle na mashire de bayase handole na mashikere de bayisle mashando hli de bakere de bashatere na mashande try ngada duai bikirem
rempe yang kastan baro ken wan chaka jingkala bamot ken ko try bake kristan baro ken kala ka bamot baken pai kmat chame ken ko try na do ko dono jiki baro ken e ke jing paman ken e ke jing aurea ken e ke jing tok ken e ka tarajur ka basyukor ken e ke jing pam sab baro ken e ke jing penher kapot baro ngada pen sange teng Jesus bana nasar nga kren ke jing kala ka bamot ken ko pa baken pai ken ti barim paman chongki baro ken ko Jesus weda chunga hallelujah rama sheshe halala mashante tribe ida chunga ladang Ike Jesus bakoro ki balakot nagkakarteng ka jome ken ko pa ladang ingem yang ken ko pa bijinga manuban yang ken ko pa ban pensang e kan ikum tanga duai kmat jome ken ko try men sei kita ki shakri ken ko pa karkum ka jingkran ka kaktin ko jome ken bau jeremaya arpula kita ki shakri ki jome ken ko try ke ban ya ka hok ka jome ke ban hialami ki kon jome ka lenti ka jome ken ko try nga duai kmat jome ken ko pa ka jingpen kala ka bomut ke jome ken ko try ka jingkta ka jing maham ka jome ken nong sharai ken ko pa bijinga ki bas dang no do ne ki ing ki sem ka jing sai la ki kon ki me ki pa baro kana sange teng Jesus bana nasrat ngada bere ki mispen shukor bamman baro harama sheshe la ma yasle ma shando trying at the white kmat chumegin kopa ka spirit ka jing pam sap ka jing kanalor ni ka jing tat ki ingi sam jiki way baro kana sange teng Jesus bana nasrat hallelujah ngada way ka jing penemi kini ki badang long kasi kini Hindu ki Muslim ki Sikh ki non ka sian baro try ngada way ka jing pen kala ka jome ki gen go try making one chaka jing kala ka bamut try Jesus with that hallelujah try with that ada dua biki kun kersal baro kilo ki badap umen simo ko jume badap ikaktin jome gen go try bi jenga ada dua kmat jome gen go pa bi jenga baken i no ki kam paman syukur paman jengki baro gen go pa hallelujah yes Jesus ora masheshena na sesekale na mashire de bayasro na mashen tehe na malendero na mashekere bayaso halida batere na mashintro na mashente halida bakele mashate mama mararande. Yes, Jesus. Ada dua kemat Jamaica ko pa bija cunga hawa ngis ngongo kabaning kong kan ko try bagai China kan ko try kala yo ban Shakri la lu eme kan ko try tang ada dua kemat Jamaica ban pensange no kan ka klam kan ko try ada pensange no haka karteng Jamaica Jesus bana nasre kan ka klam kan ban sange ngada hukum kan sange pangada dua biki kon ki jong me baro kan ko try ki bala khada ka karteng Jamaica ka pensange kan ka klam kan ko try kan amrung kan ko try hakiri ka jingi ngada pensange teng Jesus bana nasre ka pensange ki kam bom kajing aurea kajing syukur barong besange teng Jesus bana nasrat hallelujah yes Jesus abing dab dak ktin ka jome kan ko tribe je chinga ki kon ki jome ki rempe ka stan baro kan ko pa ki long ki balakala ka bomon do ko don ko chiki baro kan ko tribe mar ba me mela maham kan ko tribe kita ki ba shimla kala ka bomot kan ko tribe chinga menam re kan ko tribe ki chinga ki bakani ka klam ben chaban ro hereng ada duai ka chingkala ka bomot kan ko pa je chinga chonga ri ki chinga kan ko Jesus je chinga hallelujah yes Jesus ora ba manante le kabasha shikale namanonto heli namanandre namashikere de yase hallelujah try Jesus with it ngada duai ya ka jing pen im ka chome ya ka bor ka chome men sima ko chome ken ko pa bi chinga ya bor men sima ko chome ken ko Jesus bi chinga o ngara doi ka don ka jing tili ka balang ka jing tili ka yang ka sem ka don ka jing e ken ko pa ka jing e ken ko pa bi chinga ka jing kala ka bomot ken ko pa ken ki rong phong ka chika perthai baro ka jing syukur baro ngara be no teng Jesus bana nasrat ngara be de Jesus bana nasrat hallelujah yes Jesus hallelujah ken ki hospital baro khamtam ka jing ai bor ka jing me ken ko try ka jing pisai bor ka jing me ka jing bor to make doctor biki nos ken go try bi jinga ki ba sumar man tai ken ba don pen ka jing stam ken go try ngada duai khamat to make ki Jesus ba kodo marka chan bor ken go pai ki nos biki doctor ken ki Jesus ba kodo e jinga bangana duai khamat to me to the umen se bo ko jeme the umen se bo ko jeme halor ka do baro ken yo ma de ka jing e ke to make ken go pa bi jinga kada duai pen im ken go pa bi jinga ken ki ethias baro ken go try beken wan ka jing kala ka bomot ken go pa bi jinga ba ken i ka bor ka jeme ken go pa ba ki khon ki jeme ken go pa bi jinga ken duai khamat to me ba memen sngo ken go ba sange no gene ka klam gan ko try Jesus with it nga aduai nam ta kini ki pen kala dur no ila de gan ko pa kini ki transgenders barong aduai ma ka jing pen kala ka jome ki gan ko pa be nga hallelujah yes Jesus o le nga aduai nam ta kini ki celebrities barong gan ko try ka jing kala ka bomot ka jing ki gan ko try ka jing pen kala ka jome ka jing kta ka jome ki gan ko try kan wan ka jing kala ka bomot war kini ki antichrist barong gan ko pa ki ba persya mi ka wan ka jing kala ka bomot kan ko Jesus with it nga hallelujah war ki tu ki ba shoni nga kan ko pa ada duai ka jing pen im ka jome ki nga duai ka
jing ke pen kala ka jome ki kin ko pa men penan kami kinam ta ka hima ka jome tu ma be ki kin ko tra bi jinga bangin ya ma mar ke liang ka ko pa bi jinga mela ma be ki ben mer kun men ma be ki kin ko pa bi jinga ka jing duna ka jim jing try jisu bi jinga ada dua kamat jome kin ko pa ki bom dan kam don jam yen ai kam ai jam kin ko pa ki nong khai drugs ki nong khai ken ja ki bawon ra kin ko pa ki jing jat jing pra kin ko pa haka im lang ka salang ka shnong ka thao ka balang ka tra ka na sange na be shop pet ding jisu bana nasrat. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Kajing le shina kamat haka balang barong an pen sange ki ingi sem kana sange ka shino ka tau barong kana sange teng Jesus bana nasarat. Hallelujah. Tribe ide chunga ada dua kamat jume kin ko pa kajing bom ie ye me kin ko pa chunga kana sange kin ko pa bide chunga kana sange kin ko pa bide chunga. Hallelujah. Ai ba barong kan tiang ye me kin ko pa o mi kini ki eke banja kin ko pa nama nang ni shakmat kin ko pa la ding kala ka mumut kini ki pliang chunga jing bitar men pa na shen kin ko try re ko ma me mela kular kin ko try mela kren ktin jung mami men ongoi pa ka sngi ka ba khadu men the men sim jo ko jeme halor ka do baro kum tangi ger par khama jeme ka jing the ka jome men sim ko jeme ka halor ka do baro ko pa ngada duai men sei ki nong yalap king ko pa ki ba sei ki nong yalap la de ki degi khana la de ki rang ba la de ki kan thai ki shrang ki temen ko try ki balong ki ba ya kan ti ka jome ko pa ban pen ki ka shlong ko pa be chinga bakan wan ka jingkala ka bomot ko pa be chinga bar wan ka jingkala ka bomot ko try ada be men sim jo ka jing mane bele thau thala baro na ka ri ka jonga ka jing auria baro ada be no teng chi su bana nasrat. Hallelujah. Sama syukurona masyentere nama yande. Hallelujah. Yes, Jesus. Kini ki natural calamities barong ada pensange teng Jesus bana nasrat kajing syukur kajing boman barong ini awan lang haka way ka kentien haka way ka kerteng ka belong ka Jesus kes bana nasrat kajing ngana be shop pet sim syukur boman barong teng Jesus bana nasrat. Hallelujah. Yes, Jesus. Trying ada way kajing penim trying ada way kajing pen ka ri ka changa try dua cái chính bên kia cái gì cái chỗ ngã trái cái quan cái chính cái lá cái bông một trái chính cái lá cái bông một ngã bị xem lại gì cái gì cái chỗ ngã trái cái phai cái mặt xem bề hai bên cha cũng cái này trái là đã cái nón sarai xí xa cái cổ trái cái lối cái bao quát cái mặt cái chỗ mẹ trái cái nôm cha cũng hai cái gì cái cổ trái bằng cái biểu mình sẽ kia mẹ là cái nong sarai là cái khôn cái chỗ mẹ cái lắc khát là cái kerteng cái chỗ mẹ trai cái đấy sai cái bảo quá đi khmat cái chỗ mẹ là nó cái donor trong cái baro mình cái cái nong pun ya chỗ cái đấy cái ri cái chỗ trai cái government bahkan don cái pakang aki sngi poya om ha kom cái cái sngi hendrai namar bangi la lepop ya me là pen kan donor bangi ngem yo ben sakriya me trai trai ngan dwai khmat chu me nam ta cái nong sarai trai Jesus tukta iki trado munsia makochome makin la wah iki balachano makin mahami ki khun ki chome makin ambami ki ai ki ko try kenam le persai ka mon ka chome try Jesus duai try be da kham ta mi ki tiki bampatte ya me kai ka bacha Italy kai ko try ka bacha China kai ba kalista ka persai ameu blaze ngau badap da kecing is dai aduai kecing pen kha be kecing ma pa chu be hai be kecing ke cho me kan ko pa kan roi kan ko pa ba kan ya kan ko try be chinga kecing cho me kan ko pa be chinga kalong kham jor bani ni bani ga kham bani ni virus kan ko try Jesus aduai kecing pen kala ka cho me kan ko pa ka ri ka jonga kecing kala ka mamat bakin nói cái ching roi perthai kin ko try kan nói cái ko pa kin trong phongจะcái perthai kin ko try Jesus kan wa di ka ban mane me kan shakri me na do don paro bangangai kin ko pala da ka rempai ka sat baro ka ban da ka ri ka changa kan kala ka mamut kin ko pa kan pai ka mat chame ngai kin ko try me nam sha ba ka di ka klam kan rung ha ka ri ka changa try di ka ching pen cái ko pa ka ching pen ka ching ngau piang hala de ka na sang no try ngada dwai ma chong me dwai ka ching pen kala ka chong me try Jesus kham tami kini ki bam pada ngau thoi ka tien ka chong me try Jesus ngada dwai ka ching pen em ka chong me ngada dwai ka ching ta ka ching ka chong me kham tami kini ki ba kamai men step ki ba bam tami try ada wai ke cing dekat ke ceme iki ba men kersan bor men alam lenti ba me ki ko pa ki khon ki chong me en me no ki ko try say shi bon ki no try ka ri ka changa try ba pet kala
ki hoi try ki khun ki chome ka bla khat ka kerteng ka chome ka ko try ki la shud chim ya ka kerteng ka chome ka ko pa ta ka por bagi ka dot kam hare bon ka ski kerta ka chongi ka ko try ki la ya bet skau si ya be ki pa ka chi syukur ka chi paman ka chi alam bakalai ki men sim ki ba kodor ki bom dan ni ka chi start ka chi le paman ka chi le shiliang kmat ka chi bom ya e try ka dwai ning kok pet em na ka yeng ka chonga try em na ka shnong ka thao ka chonga try em lang ka sa lang ka chonga try jisu wai bi ki khun kristan ple ka chiklak samla ka chuki ki long ki baba ka ting phna ka chong me om baba ka ko pa bi de chka ya ka kam jong soitan ka ko pa om baba ki sambai jong soitan re sambai jong me bolong men sim ko chom me ka ko u baba ka ko pa ki ba ki khandai tli ki so jong men sim jong me ka ko pa om ka ko pa ka chi itli cha so dom bat ka ko mora ka ko tra wai ka chi pet em ka chome try ka pai ka mat chome try ngat wai ka chi kala ka babot ko pa ba ka ri ka cha ka wan ka chi kala ka babot tu sko ko pai ka chi dwai ru ka chi so ka Jerusalem pet pet ka bat ka chi ka isna melong play ba em baru play shisha apa nang chi ka di chi ki wen ki ko pa ngat dwai bi ki khon ki chme ka nom tieng ngan ko try ka di ka klam re kan tieng ye mi ka ko pa ka nom tieng ka ko pa bi ja cha ka e ka man ja ki kan tieng ka ko pa la ka chi ya de ka chi kalaya day kalaya suk na em ke try chi su ba ko re chung ha pat mi ayu nga nong kama chumi ka benta baro ka banang sa ka bak shakri chumi kin ko pa bi chinga kana ya cha prang krishan bore nga kan ko pa bi da chinga ai bor pa ka ching e ka ching le ba genum karan di no kan ko try ben yang skam ka ban pla ka kertem ko chko chumi try yo me ka boram try ten chi su kin barang pan amen amen to bele ka ching sok on kur khui pi ba tu ya cha prang pelong kecing ya duai shiying kisem pelong kecing ya duai ba pelong ru ka ya ka ban ya lum shiying kisem ban duai ba kecing kala ka ba do ko donut baro ya lap iwe ka ktien ka jom blai ka benginang yo kalat ya ka ban plai ka tim ko ka juplai tungin pla kanang ba kanong ka jingi kalong ka bakra khma jang u amen tada blai wi bet na shai ka sngi ngan sa post ba ka video shapang kani ka jingi shapang kani ka jing itu pau ke bangang itu pau shapi tu boleh ke jing syukur kui pini kini par apan amen